khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Voice of the People Party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ka 17 tarik u Naitung 2024, ha ryngkat ki nongïalam jong ka seng, ki la hiar sha ka shnong Mawshun kaba hap hapoh Pynursla constituency, ban leit jurip ïa ki jaka rep jaka riang bad ïa ki tyllong um kiba ïaid lyngba katei ka surok, ha kaba ka kompani shna surok ka NHIDCL bad ka sorkar kaba dei ka surok na Shillong Dawki ka la trei dusmon da ka bor bad khlem da ïoh jingbit na ki trai jaka kaba la pynjulor ïa ki jingthung jingtep, ki synsar, khamtam ïa ki tyllong um kiba ka shnong ka ju pyndonkam ban leit sum leit sait, kaban sa buh jingma na ka jingwan trei jong kane ka kompani. Kane ka jingwan hiar jong ki nongïalam ka VPP ka dei hadien ba ki nongïalam shnong jong ka Mawshun ki la wan ban pyntip ha ki nongïalam ka VPP ban ïarap kren lem ïa kane. Kumta ha kane ka jingjurip na ka liang Bah Ardent u la hiar bad sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingpyntrei kaba la pynjulor ïa ki jingthung jingtep bad kaba buh jingma ïa ki hynñiew tylli ki tyllong um kiba ka shnong ka ju pyndonkam. Na ka liang u Assistant Rangbah Shnong u Bah Pyndap Tongper haba ai jingkren, u la ong ba naduh u snem 2016 ka la don ka jingïalang ha Wah Kdait jong ki nongïalam shnong halor ki surok. Ki la pyntip ba ka shnong Mawshun kam don ka bypass, hynrei kan ïaid beit na ka surok kaba la don lypa. Ka dorbar shnong ka la ong ba kim khang ban shna ïa katei ka surok, hynrei kaba pynlyngngoh pat ïa ka dorbar shnong ba ha u snem 2017 ki la don kiba wan ban jurip ha ki khlaw jong katei ka shnong. Kumta ka shnong kam shong thait, hynrei ka leit ban buh da ka jingthoh sha ka Deputy Commissioner bad sha u nongmihkhmat ka thaiñ, da kaba buh ïa ka nongrim ba ka shnong kam kwah ba ka surok kan wan lyngba katei ka jaka kaba ka sorkar ka wan ban jurip, namar ba ka jingbun jong ki tyllong um. Bad ha kata ka sngi ka la ai jingmut na ka sorkar ba kan ïaid beit na ka surok kaba la don lypa, bad kane kan ktah eh tang khyndiat. Ka dorbar shnong ka la kren da kaba shai ba halor kane ka jingleh donbor na ka liang ka kompani shna surok bad ka sorkar, ka shnong kan sa ïai pyrshah beit ban khang bad ruh ban pynim ïa ki tyllong wah, khamtam ïa ki pateng ki ban sa wan. Mut kane ka. Kane kaba ki pom lynti khlem ka jingbit trai ki. Kane ki la buh ai, kane la buh ai. They've already started work. Kane kam dei ka option ni. Long nangtai, nangtai, namar ka surok kan leit shatai ki. Te balei ki destroy kane ka jaka ba khympeit, kaba kam don bynta ïa? Ngam tip kein. Khlem ka jingtip jong, is a land owner. Without their knowledge, see, they have carried out the work. I mean, they just damage this land, no? Ka lain surok ka dei nangtei nangneng. To kan hap ba thlai katno, 1 mitar, 2 mitar nangtei nangneng. Hynrei ïa ba dei kajuh ka kyrteng ka briew te ki ïa bakla. Kam dei ka jingbakla, dei ka jingbakla. Em, ki bakla ki la, kim dei bakla ki la dei ban ïakynduh sha kan ïa pisa ki trai ban pyni ban kdew kan. Ma. Te mut lada ïa existing road mut kan ktah kane ka jaka ruh ne. Oh, kan ktah. Kam don problem. Kam don problem. Te mut ka shnong ka long willing. Nyngkong eh ka option jong ka shnong ka dei na ka, ba ki nongshong shnong ka dei na existing road. Te kine kim trei. Te kine pat ki ong tata kam dei tu mut kan leit na tu ka option 1 bad 2 ne. Kaba ktah tang ar tylli ki tyllong um. Ïa kata ruh kim trei. Ki kwah ban leit na kata kawei kaba kham kyllaiñ bad kaban kham pynduh bun ki wah. Bad ïa ka mynshuwa te ki la ïa jingthew na state road mynshuwa. Ka leh kumta. Ngin pyndam noh. Te balei kein ka leit long ta. To lada don man hanu hanu ka shnong ba ki ong ba ki shnong kim ai jaka na existing road ki wah jaka shawei. Dei hangne ka long khongpong. Khongpong. Ki wah jaka lypa. Em long ne don ki nongrim ïing. Sar. Ki la dang wat thaw ïing shu hangne. Namar kan sa ïaid ka surok. Ki don ki jingpynshai tang ba ka ïing. Ki ong ki la thaw katne shiteng dei kata ka ïing. Te ki ong pat wat thaw shu hangne. Ba dang i pynjulor, dang i pynkhura da ïaid surok, ngin siew tang ine ba. Ngin siew shu kata ka tang thaw. Te ki briew ki la shu sang ka thaw ïing ne te ki pynshai. Ka pynshai. Alignment ka dei hangtai. To kane mo kane ka alignment ba ki kwah ma ki. Katai. Katai nangtai na jrong lo. Nangne ka ïaid beit kumto kumto. Hadien nangta pat ba ngi don ma ngi ki bym ai kiba ïa shah sha ka liang jong ka shnong. Te tang kawei ka jaka na ka liang jong kito kiba ai, tang kawei ka jaka ruh ki bynta arngut laingut khnang ban ïoh ïa ka majority. Ki leh kham bun. Khnang ban bun. Kiba dang khyllung, kiba dang khynnah, suda pat kita. Ki 46 ka dang ha record jong ka raid, ka shnong kaba ithuh ki nongrep. Ithuh. Sar ba ka la da ka divide and rule policy, namar ba la kumta, te issue ba ïa ka khyndew. Weng noh ïa ki issue wah, issue khyndew mariang. Kita dei kiba. Kane kan sa poi beit sha ka jingumsnam. Namar ba kumba nga ong ïa phi nga la thikna ba ynda ki trei ïa kane ka surok kin trei beit sha ka jaka kaba ki la buh ïa ka alignment naduh mynshuwa ïa kata ka jaka kaba kim pat siew pisa. Ïa kato ka jaka kaba ki la dep siew pisa kin ym leit trei. Ïa kata la thikna namar ba ki shu leh kumta tang ban ïoh ban ïaid noh ban ïoh majority. Tang tharai kane ka jingkynduh jong ngi mynta namar ngi don ka meeting. Ki detail baroh ka jingpynsngewbha ha ka meeting mo. To nga tharai ka la biang ki kane hangne ka dei ka wah kaba. Hynrei balei kaei kata ka technical problem na ka existing road ngi hap ban tip. Ngan leit kdew, ngan leit kdew. Kumno kata ka technical problem. Lada ka tunnel, Sela tunnel hapoh Arunachal Pradesh 1.5 kilometer. Ki lah ban sam lyngba u lum. Kaei ïa hangne. Kan pei biang hangtei. Nangne kin ïaid shatai. Kin ïaid shatai. Jaka bym don ba ai. Ki leit noh kat shaba don ba ai. Te lada dei ba ki leit beit kat shaba don ba ai kan long kumne. Kan long kumne. Kan long kumne sir. Ngi ba dei trai jaka ba don jaka ne. Kito kiba don bad ka shnong ki khlem ai jaka. Te kito kiba ai jaka la, ka la wan ka jong nga. Ki ong ïa uto u nongthew kan. Shane, shane, shane ka mut. Nangne ka ba don jaka kane ka lyngkha jong nga nangne. Ka wan beit. Lang uncle shane. Ka shaba ïoh jaka ka. Oh, ka shaba ïoh jaka. Ka pynkhun beit ïa ka surok. Ki ong para hana ba ka ayu. Kita ka spot jong ki bym long surok. Balei ka haduh kata ka jing. Long surok. Kaba ngi thikna bha mynta ka long ba. Shem. Oi. Kaba ngi thikna bha mynta ka long ba ha ka jaka kaba ki la dep siew pisa kin ym leit tih. Kin tih beit ha ka alignment kaba ki la buh naduh mynshuwa. Kaba la thikna. Namar ba lada kin leit ha katu ka jaka kaba ki la dep siew pisa, kin hap ban leh kumne. Kata ka dei kaba thikna bha. Te hynrei tang ban ïoh ban thom da ka bor ki siew noh beit ïa ka pisa sha kitu ki trai jaka kiba willing ban ai. Te mut kitu ki trai jaka kiba ïoh pisa. Mut ki ïoh noh arshah kan. Ka pisa ruh ka ïoh jaka jong ki khlem kata. Kan ym duh, kan ym duh kumta. Kan ym duh. Kan ym duh. Kam ïa hap kan. Bad ka daw kynsan ka long ba kita kiba ïoh compensation dei kiba ïoh kot na u syiem u bym don bor ban ai. Ban ai ïa kata ki kot ki sla. Namar dei u sordar uba dei ban ai kita ki kot ki sla ba une u briew ba shong ba sah hangta u don ka jaka hangta. Te ka sorkar wut wut. Lehse ki phah ai sha u syiem, te ynda ïoh ka kot na u syiem ki ai beit ïa kita ki briew. Te mynta ka sa jia haduh katne dei tang na kata ka daw. Ki la dei ban siew ha ka jingshisha tad haduh ban da la clear lut naduh nangtei haduh hangtei. Sa siew ki. Hynrei lada ym pat clear lut kumno kin shu siew. Dei ba don kaei kaei kaba shalyndet. Dei ba don kaei kaei shalyndet. Te ïa kata ka jingleh u syiem na ka liang ka komiti shnong na ka liang ka Raij ka la buh ka jingjual ba kam ai ka jingshisha. Ne kumno ka DC kam peit. Kumno u syiem u shu ai na jrong. Ka DC ka ai ba la pynpoi kita ka jingthoh kumno. Sha DC u syiem. Ka jingshisha ngi la dep pyntip sha ki sha DC ruh namar ba u syiem um don bor, ka kot ka sla kaba u ai u syiem ka dang ka long illegal. Ha ngi ki saw raij ka long illegal. Ka long kumta long. Na ka liang jong ngi kum ka shnong bad ka raij. Ïa kino kino ki jaka kiba ngi ai, ngi da wan verify ha spot. Ïoh ka ïatyngkhuh bad ka jong kiwei. Hynrei u syiem mynno mynno ruh um pat ju hiar ha kane ka jaka ka jong ngi, ha ka raij, ha ka shnong ka jong ngi. Kumno u tip ban pynshisha. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw. Te namar kata, ïa kata ruh ngi la dep mention ha ka DC tang ba long kim sngap ïa ka jingthoh ka jong ngi. Ynda la dei ba u syiem u wan ban pynshisha peit ka pud jong phi nangne hangne. To kata ka dang shong nongrim. Um ju wan mynno mynno ruh. U ai ka jingpynshisha na jrong nangtei nga ruh ngam tip shuh. Te sa kaei kaba mih nangta ka long kumne da kata ka jingleh ka pynshlur ïa kiwei pat ban kam ei ha jaka jong ka la jia tang ha ka case ne. Don kiba shlur kiba nud kiba khlem raiñ ki wan na bynta ban kam ei ïa jaka jong ki pat ki nongrep. Ki pan kot na u syiem, u syiem u ai, u sordar u la leit. Pan ujor ïa kata ka DC pat ka pdiang da kata ka pynshisha u syiem. Mynta la shu claim ei ka pyrsa ha jaka i briew. Kata ka case la jia mo. Ki don arngut, lai ngut. Ka jaka jong i, iwei i briew la kam ei da kiwei pat. Ïa kata ngi la da pyrshah ha DC bad ngi la pyrshah ruh ïa u syiem. Hynrei kim pdiang hi ïa kata ki ai beit. Ïa kane ka kam kumba nga la pynpaw naduh u snem 2016. Ka la don ka jingpyntip bad ka la don ka jingïalang hapdeng jong ki nongïalam jong ka shnong na kine ki thaiñ ki dong ki jong ngi hangtei ha Wahkdait. Te ngi la tip ïa kata te ha kane ka por Katkum ka jingpyntip na ka liang jong ki, ki ong ba ka Mawshun ka jong ngi kam don ka bypass. Kaba mut kan leit beit na kane ka existing road. Lait noh tang ki katto katne ki shnong, ka shnong kaba don hangtei harum, kaba don ha kata ka thup jong ka bypass. Te ngi ngi ap ïa kata ka jingpyntip, lano kin wan ïa ka ban peit bad ban thew. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ha u snem 2017, ngi ïoh jingtip pynban ba na ki nongrep ka jong ngi ba la wan ïa ka ban survey shatai sha khla. Te kumta hi mar mar na ka liang ka jong ngi khlem shongthait, ngi ïa shim beit ïa ka lynti ïa ka ban thoh sha ka DC bad kumjuh ruh ban leit ïakynduh ïa u local MLA jong ngi. Ngi la leit ïa ka ban ïakynduh, ngi ïakren, ngi ong ba ngim pdiang ïa kane bad ngim kwah ba kan leit na katei ka jaka kaba la pynkhreh da ka sorkar, kaba wan ka survey. Namar halor ka nongrim jong ki tyllong wah ki tyllong um kiba bun, ki tyllong wah ki tyllong um ki jong ngi shatu. Bad ngi ai jingmut ruh ïa ka sorkar ba kan bha shibun ba kan wan beit na kane ka jaka lane na ka existing road. Namar lada dei ba kan leit na ka existing road, kan ktah tang khyndiat eh. Namar tang kane ka existing road kaba la don lypa ruh ka la heh lypa ka jaka. Kin shim tang khyndiat na ka kper jong no jong no ïa kata. Ngim sngew ei ei, ngin ai beit. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongshong shnong ruh, ki nongkitkam jong ka shnong, ngi la khot ruh ïa ka meeting jong kine ki trai jaka lane ki nongshong shnong ka jong ngi kiba don ha kane ka existing road, la ki willing ne em ïa ka ban ai. Na ka liang ka jong ki ruh ki la ïasoi lang ba ki don ka, ki willing ïa ka ban ai ïa ka jaka ka jong ki lada ka sorkar ka siew ïa ka compensation katkum ba dei ka lynti ba dei ban leh. Te dei halor kata ka nongrim ngi ïai ban ïa u Deputy CM bad ïa ka DC ba sngewbha pyllait noh nangtai napoh, na sha khlaw na shatai, leit beit na kane ka jaka, na ka existing road, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki mariang bad ki longwah ki tyllong um ka jong ngi bad khamtam eh ka jingmyntoi ïa ki longdien ki mandien. Nga sngewtynnat shibun ïa ka rai jong ka dorbar, namar ba ka dorbar hi naduh ha kato ka por ka la don ka jingïohi jngai ba lada ki duh noh kita ki tyllong wah ki tyllong um ka jong ngi, kam dei ka jingduh tang mynta, hynrei ka jingduh ïa ka pateng ka jong ngi ruh. Ym dei tang ka shnong Mawshun ka ban duh ïa kane ka jingmyntoi, hynrei ki shnong kiba don shathie sharum kum ka Pomshutia, ka Lapalang bad Nongthymmai bad kiwei kiwei, Pyrdiwah, shathie shathie ruh kin shah ktah, namar ki ruh ki don ki tyllong um ka jong ki kham sharum na kane ka shnong ka jong ngi, kaba ka um ka wan na kane hi ka shnong ka jong ngi. Ki tyllong um ka ki don. Kumba ka long mynta ka jingïaid jong kane ka surok kin shah ktah haduh hynñiew tylli ki wah bad ki tyllong um ka jong ngi. Lada ka ïaid na kane ka existing road, kam don kano kano ka jingktah ïa ka tyllong wah ka tyllong um ka jong ngi. Namar ka ïaid beit ha kane kaba la don, ym don wah, ym don um, kam don ka tyllong wah lane ka tyllong um. Ha u snem 2021, na ka liang jong u Deputy CM u la khot ïa ngi, ngi la leit ïa ka ban ïakynduh bad u ong ïa ngi ba peit na kane ka jaka kaba na ka existing road u company u ong ym long, na ka liang jong phi kum ka shnong nangtai kane ba kwah ka company, phi ong ym long. Te phah plie, u ong plie noh ïa ka lynti da kawei pat ka option ka ban long ïa biang lang, kaba na ka liang ka dorbar shnong bad na ka liang jong ka company ruh ngin ïa biang lang. Te ngi ngi rah sha ka dorbar, ngi ong to, ngi ïohsngew ba ka long kumta. Te ngin ïaleh kumno kum ka dorbar? Ka dorbar ka ong lada ym don lad shuh da kawei pat ba ym long dep hi nangne na existing road, to ngin ïa plie ïa kawei pat ka lynti, kata ka long na kane ka jaka kaba kham shatai sharud shnong ka jong ngi. Bad ïa ka, wat la da kata ruh kane ka jaka kaba kham nangtai, naba ka shnong ka la plie lynti ruh, ka dang ktah ïa ki ar tylli lane lai tylli ki tyllong wah ka jong ngi. Hynrei ïa kane ruh ngi shu sacrifice noh na ka liang jong ka shnong ha kaba ïadei bad kane na ka bynta ka jingdonkam jong ka sorkar. Lait eh na kaba kan ktah haduh hynñiew tylli. Hynrei lada ka long kaba lah na ka liang ka jong ngi, wat haduh mynta ruh ngi ong wan beit na ka existing road, namar ba ym don jingktah ei ei ruh em. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ka ban ïaid ryngkat lem bad ki briew na ka liang ka office kiba wan ha ka joint survey, ki don ar tylli ki jaka kiba la shah kam trai ei da ki nongrep ki jong ngi, kiba la shah kam trai ha kiwei pat. Ha kane ka meeting kaba ngi leit ha ka joint survey, ngi don lang na ka liang ka shnong, na ka liang ka raid bad na ka liang ka office jong ka DC, na ka liang jong ka company. Ngi la kdew shai ba kane ka jaka ka dei ka jong iwei na i kong iba long i nongshong shnong ka jong ngi. Ym dei ïa ka ban ai sha kawei kawei pat ka kyrteng. Namar katkum ka list kaba paw, ngi ïohi ba paw da kawei pat ka kyrteng. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongshong shnong lane ki nongïalam jong ka shnong bad na ka liang ka raid, ki la pynshisha ba ka dei ka jong i jong itai i kong. Hynrei nga lyngngoh ba na ka liang ka DC, na ka liang ki briew jong ka DC, na ka liang ki company, kim pdiang ïa kata ka jingong jong ngi kum ki nongshong shnong, ki pdiang pynban da kiwei pat. Ha kaba na ka liang jong ka DC ruh ngi i ba ka pyllait ïa ka compensation sha kita ki briew ki bym dei hok ki trai jong kata ka jaka. Na ka liang jong ngi ha kane ka jaka ngim pat ai kot jingpynshisha ei ei ruh em. Naduh nangtei naba sdang kaba ngi pyrshah haduh hangtei harum kaba ngi ngim ai jaka. Kumba nga ong ïa phi ba na ka liang jong ka shnong lymne na ka liang ka raid kam ai ïa kano kano ka kot jingpynshisha khyndew ïa kine ki briew kiba la dep ïoh ïa ka compensation. Te ngam tip mano ba don kti hangne ïa kaban ai ïa ki kot jingpynshisha, nga tharai na ka liang jong ka sorkar ka kham tip kham bha. U Syiem um pat ju wan mynno mynno ruh sha kane ka shnong ka jong ngi bad khamtam sha kane ka jaka. Kumno u tip ïa kaban ai ïa ki kot jingpynshisha lada ka dei ka kot jingpynshisha kaba ai da u Syiem. Ha ka jinglong jingpynïaid ka jong ngi shane, ïa kano kano ka khyndew kaba ngi dei kaban ai register, ngi ai jingpynshisha, ngi la leit ha spot ïa kaban pynthikna bad ngi la leit ruh ha spot na ka bynta ban pynthikna ba kim dei ïa kaban kam trai sha jong kiwei. Te hynrei ngam tip kita kiba ai kot kumno ki pynshisha khlem ka jingpynshisha jong u sordar lane ki rangbah shnong. Kane ka saw raid jong phi dei ka hap hapoh ka hima Khyrim. Ka hap hapoh ka hima Khyrim.